Joint Action Committee JAC ka Synjuk ki Nongshynshar Shnong Mawlasnai area ka bakantup hadu sau pu artliki Shnong menta kasngi ka khatlai trik risau kala penlong ka jingyai paitba ban penrem jur halor ki kam runar ka bayade halor ka jingsha khat jubor ka mensim baloi jong ka hebred ha riewthrang snam kane ka jingyai rali dakis pangut ki paitba lember ki khna school kilawan manishim benta ha kabala sakhi ya ka jingmi ranti ki paitba ban penpau ka jings ngeulem bat ban dawaru na ka sarkar bat na kibor jong ka ain ban penyo ya ka hok na ka banta ka hebred bat ru ban pensitom ya urunar ubalale ya ka tei ka kam da ka ban set along si junom ya ka tei rali lalam khman do chairman ka JSC uba Nicholas Malai bat uba Ibok Sarim Secretary lember kit khot jong ka JSC ha ka balawan ban yasanran lang da ki seng bhalang ba pher ki bakan thup ya ka khasi student union Ribhoi Youth Federation Henyetrep Youth Council kakhnam lembat ki Shnong ki bakanthop da ki spangot ki khna school ki senglong kemi bat ki rirang ba ka thain habakren na kalyang ki rangba hagate ki jingyalang ki lapan pau ya ki jingthang mensim ba kum kiti ki jingjia ki lawan jia hagi Shnong haden kate ki jingyalang ki paitba ki lapan long ka jingthang mombati na ka banta ban penpau ya ka jing sngeulem na ka banta I hebred harangkat ki jing duai ba inyo ya ka jing cha thai hagi kti jung utrai nong bu nong thau kena kalyang jong ka Joint Action Committee jong baro ki Nongshynshar Shnong jong ka Mawlasnai area ni pha ko khobor sngeulem sha kene ki yang kasam ka bamat ya kene ki jing sngosi bat ha ka ju ko por ka Joint Action Committee ka penramjur ya une unong riewthrang snam upashum jubor ya ka jingim jong inai hebred bat ha ju ko por ngin tha ka korwa ka basai sai ke bor jong ka ain ban na ka benta ka jing shrain jong ka dong ka thain jong ka imlang salang so ka dong ba ka thain jingi ba ki bor jong ka ain idai ban ai da ka jing pensitom ka patinge ya kum kini gi jai breu wat ban set shejingim ha ka patok na ka benta ka jing shrain jong ka imlang salang jong kari ba jong ka thain hi boro koi